Session part ngai ku Blei step ipi baro ki paralog bat ki parabangej ki ba jusngutanat ban page bat sngap ki kubor ki bangi ju upload lembaga ni ke channel NTRC tiga benta bangi ni pusan hane ke step kalong Balei u Blei u jied ya pi pule ka Bible ngi sham ka Bible ke tu ingi ba u Blei lo jied yangi wan adu shwa ban pensionorim ya ka perthai an pule na ka Ephesus kalau nak kemudian kong kat khot ke Balei berbasau ke ong komni lom la kerku ya u Blei berukpau Jesus Christ bu trai jangi u bla kerku yangi de jing kerku bekan jam sim baro akija ka beneng how Chris kat kumbau la jied yangi ha u man ba ompat pensionorim ya ka perthai kana mengin long ki ba khoj ba ki ba klam jing duna hakmat jong u ha ka jing i hatung ila ju perkhat Balei u Blei u jied yangi dari pen ke Bible ngi i ki don kaptu kan ki daw Balei ba u Blei u jied yangi kabenang kong i u Blei u jied yangi bengin yo ya ka jing penem Shiti ke ba arch no Thessaloni ke nong ke ba art khat lai ka ong hanrei ka dei yangi ban ai ngu u Blei halaga sngi ne benta jong pi ko par bangai bla i do try namar bo Blei lo jied ye pi na do ko ba menangkong sha ka jipen em ha ka jipen khud ungan sim ba ka jingat ya ka jing shisha waptar po wong ai ngu u Blei bla jied ye pi na do ko ba menangkong sha ka jipen em na ka ne ka khot isu thu bo Blei lo jied yangi bengin yo ya ka jipen em lane ya ka ta ka jing em ka ba bom chukut ka ta dei ka benangkong ka bo Blei lo jied yangi ka ba aru Blei lo jied yangi bangin say so kos ba yunes kala nam khat san du khat ba khat riu kong pi phim shim la jied yanga ringang la jied ye pi ban ngala thong ye pi ba phin yo yai lai ba say so ba bo so jong pi un yo yai ne ba ka e ro ba phin pan u tau ku pa ka karteng changa un a ya pi so bo jisu kran hane ka thau ye ki men si ma ko dor jisu ula jied ye pi ba phin job ye men sim shul try ki ne ki men sim ko dor ki deu tau so bengi sei ha ka jing em ka jongi hani ka don ro ka jing kar khu ha bengi sei so ni job ye ki men sim kum ta la dingi pan ye ke ro no ku ba un ai hangi ong jisu mar ka Balei bo Blei u jied yangi Blei lo jied yangi bengin yo ye ka ban ye ro ye ka burom jong Ipsas kala nong ka ban kong ka ban riu ko ong ka pen i ba u Blei lo jied yangi na do shwa ban pension nong rim ka perthai bengin yo ye ka ban ye ro ye ka burom jong u Blei lo jied yangi bengin ye ro yu ba lang ba jongi ka perthai kan tep bat yo i ka burom ka jong trai kumta para bangai be tongin long kita kinong mani bashisha ban mani u ha man sim bat ka bashisha balang ba jangi ka perthai ru kan yo ek ban mani u kan yo ek ban ro ye ka burom chu kata dei ke ka bo Blei ula jied na ka banta jonga bat jongpi ka basau bar ka khado Balei u Blei ula jied yangi Blei lo jied yangi bingin yo ban pau ye ka jing pa kortam jong u Shiti ka kong Petros kala no ba ar khat ba khandai kong re ma pi long ka kan jab la jied ka jing long do ba kan jas im ka jat ban riu ba khoj u pai lang ba dei e la u jong hi ba phin da yo ban pau ye ki jing pa kortam jong u ta la khot ye pi na ka jing dum sha ka ta ka jing shai ba phla jong u ka ba khat du yu i u Blei lo jied yangi bingin yo ban pau ya ta ka jing pa kortam jong u sha ka perthai ai balang ba jongi ka perthai kan tep kan mat ye ka jing pha ka jong try kan yo ban ngai ban pdiang yo try ka ta long ka e ka bo Blei ang not ha bo jied yang a ba ye pi te kum ta kum ki bla jied ka jong try to kan in ban pau shi sha ya ta ka jing pha ko tam ka jong try ka perthai balang ba jongi ka perthai kan mat ya ta ka jing pha ko tam ka jong try kan yo ban ngai ban pdiang yo try ba to blen kur khu lang ba kan ni ka jing pusan Lengkot naga ketiin ke jong Blei hai de step